Hadin ka jingmi ki khubor lengba ka wei ka lat pathai khubor ka baong ba kinong yalam shnong bhoi rumbong ki lai sop ya ka NOC na ka banta banbu ya ka dukan dikyat lane ka wine store ha bhoi rumbong na kaliang kinong yalam shnong jong ka shnong lum dai khla bhoi rumbong ki ba kenthup ya ba SP rumpei ba de rang ba shnong ka shnong lum dai khla bhoi rumbong uba heading rambai ubade secretary shnong jong ka lum dai khla bhoi rumbong bat uba sain mukhim ubade publicity secretary ka shnong lum dai khla bhoi rumbong Menta kesengi kila mi syakmat ban pensyai halor kene ke jingkeno badru kila dawa na kinong yalam jong kaseng HYC Bhoi Rumbong Circle bakit nai ke jing pensyai ke batikna om dei ban shu suba halor ke jing penmi khubor ubalakam yalade baude u presiden ka HYC Bhoi Rumbong Circle usamla tensyai makri kabala penmi ha ka ar tarik u September ar hajar ar kuwe Haka Ribhoi News Kaba Ula Subajur Baka Shnong Kala ai NOC Banbu Wine Store Hapo Uput Kashnong Bhoi Rumbong Nga Kum Usketri Jong Kalum Dai Kla Bhoi Rumbong Na Kebenta Ka Executive Committee Jong Ka Lum Dai Kla Bhoi Rumbong Hi Barok Kawe Ngadon Ban Pensyai Pai Bak Kumni Harum Kabanung Kong Bakam don kano ke jing ai NOC banbu Wine Store hapo uput ke shnong lum dai kla Bhoi Rumbong kaba kani ke khubor kalong ka babakla bat ka bakwa ban penbut nam ya ke shnong katha kabalai nakaliang ke shnong kadawa ba unwan panma ya kani ke jing tharai snew ya kinong yalam jong ke shnong Haka sau tarik u September ar hajar ar kuwe haka por khatwe bejem step haka office jong ka shnong lum dai kla lada umwang ka shnong kan sale ya ka badon kam khuble sibon na kaliang ka jonga nga khot u bo de banwan pensyai sha ka dorbar shnong halor kata ka jing ai sop sop mano ba ai bat bu de ban pensisha kata kali ke benta ke benengkong bat saku wekpat na kaliang ke jonga nga ong yi ginong song snong ba omdon kum kata ke jing ai lane ka jing persang ban ai ya ka NOC nak benta ka wine store hapo uput sensar jong ka snong lum dai kla ngas ngusi ru hangne ban ong ba ukeno ya ka Bhoi Rumbong le se de ka kentup ru wat ya ka lum sok ping tangi kermen ba na lum sok ping ru ki de ban ki ni kerpat bakin sungubha ban pensyai halor kane knang ba kanom don kano jingta ya ka shnong Bhoi Rumbong pelun hi barok kuwei nga kum public sit teri jong shnong lum dai kla Bhoi Rumbong ngawan hamni ban penram jur ya ka jingkran lapla jong uni u Presiden jong ka HYC Bhoi Rumbong Circle hakba keno lani ban tharai snew ya ka shnong ba ka don ke jing ai NOC sop ya nur bat nawada penram jur kumu presiden hajing shisha u ladai ban wan syakami ke jing ya kran ha ka shnong shwa hashwa bo lek ban phat haki social media na kaliang ka snong hagine kisngi ke beladep kata ha ka ar praterik ni ladon ke jing ye kren smuthu jingmun bat kitu ki ba di kyak persi ha ki lenter jong ka surok bypass nadu dwar sui ha du ha markhap ba ka snong nong trau ni kermen ba ha ka tu kisngi ke jing ye kren talong ke basngul tenat adu kata ba na kaliang kitu kinong Syong dikiat kita irut surok kilak kular bakin weno hadin ka abu pratrik jong mentau benai namar bah tu ke jing ye kren ngila ai ke jing ye selok ke jing ye kren smuthu jimun kisngau tunan namar hati por ke bladep hoy nakaliang kiseng long kmi kiseng samla kilak persang ban lekem nakapor skapor nrei kam no poy skano ka thong nrei hakane ka kanti ngiyo iba ki priang ya ka ke ba ngila ya keren ba ni kermen ru ba kan salongkam nang ni syatmat
Tengi ai kublai ru kamtam ya ka polis PIC kamera kebela trestom ban pek kine kinong dikiat bat persang ru ban kem katuk ne nrei ni ibit ni kimla nrei ni kerpat ba hakane ka por lemba kane ka jinge kren sungtu aka ar pratri ni kermen bakin kongu bat dage jinge trelang nak ya wer ya khot ru ya ki nong song snong baro bangin ni sim ya kane ka benta nang bangin la ban wen ya kane ka jinge ka ba la ja nadu bawan kane ka surok bypass hapo kane ka thain ka jongi